ki kamsha thombor ki khasi ki bede ki traishnong jong jilla Meghalaya nakapor chakapor kam deshu ka jingjia ka badang pau dang hinne henrei ki la dei ki jingjia ki ba jupeteng para ki ba bon ki khap ki judan ki jingmen saw badru pandan ka jingsha penyap jong ki brio ki ba lui ka ba snopla ba ki ne baro ki ja hakapor ba ki artli ki sarkar Meghalaya bat Assam ki donru apadeng ka jingekren ban penbej upod usam bat kumba pau lala bandong ba ka sarkar Meghalaya ka jamringeu namar ka jupun kot ne pynjaijai yala ki jong ki nong snong tang da ki jingïalang dang ha ka khat nyau terek uyeyong ki la don artli ki jingja ha artli ki jaka hapo kawai district West Giant Hills kawai ga de ka baja shwa ha ka snong mujam ka bahaba po upod usam ka ilaka labang nong pelut block 1 hakabaki khasi kilasha berngem berset haki karbi ki bedai na kashnong mathade bat ka bapeteng ka de jingstang kinturpot jong sarkar Assam yeki jaka ki bahab apo pot usam jong jela Meghalaya lyngba ka karbi anglong autonomous council KAAC dakaba pinyang daka jingtho kum ka jingpitep kan krong khajna na ki pajba lyngba ka tanat forest ka te ka council hapo kashnong khanduli yakani ka jingtho la suba baka KAAC ka pinyang hakamiet jong ka khatsan trik mentau benai bat kani kala pendom bat penshrai yaki pajba kashnong khanduli halor ka te ka jingja ki bor pinya district ka West Giant Hills henen ka singi ka khatnyau tarik kila hiar shakhanduli banwat ikilat kilinti nakabenta ban pynjaijai yaki pajba This is Meghalaya. Why not come? Shameless. Why not control your people? We control your people. Why? How? You are useless police. Hey, sim sa wa belum sya yang tu hendak tu langsung. You listen, sir, one things because we come, they do not know. Actually, the information we got from here. We got from here, no? Then as soon as last night, Mogilim outpost they called to Ganbura. Then Ganbura they said if you don't come tomorrow, all the Mojam village will arrest and will finish. They said that is why we came. Like this. Alam hedi. Anpar pu kubor lelo di. Anpar outpost pen anpar dak Ganbura netum Ganbura kubor lelo. Anpar jongsi nang tum pinap. Wang we las kali netum dak wang liha apos an par netum pilo netum ha apos wang nangi pun netum ipu an par la sumunit afuni deng bang nang tum jong si dak thanat wang we pulet nang tum mojia matum ekdom arrest hypo sop guli mari boble ko sune Dayalor kani kini ki jingja hene kesngi layo jingtep lyngba katlong kubor makum kadak ban pynjaijai nakalyang ki bor penya district ka West Giant Hills kalakhot yo deputy commissioner ka West Karbi Anglong bat kumjuru yo superintendent of police shakami jingekran haka khat khandai trik mentau bna yayong ka banlong han nongba jowai nakabanta ban yekran halor ki kam khapot jongga block 1